Sashisien pat bad hakasen ka basau kertong ka BJP na South Shillong uba Sanbor Shulai ulayo Biang ya ke Pynjop uba Sanbor Shulai ulayo hadu khatsau hajar arspa khatlai vote da ka batam yu kertong ka VPP uba Dani Langste da kharwai hajar news pa khandai vote kakong Angela Rangat kertong shimet kalayo shiajar news pa khatsau vote uba Ian Andrew Lingdo nong kendri na ka All India Trinamool Congress ulayo khatsan spa ndru po vote ikong Venisha Pearl Maulong na Indian National Congress ilayo 6,000 vote bar ki vote ki blale chakan nota kilong South Pa South Southly habai kren mikla pathai khubor uba Sanbor Shulai ulapan pau ka jing somu ya ka jing kershan bating e bat barat ba jong ki Paidbah ya ka jing kerhu ayo ya ka jing job to ba nang bun susu na ka bangayo ho arga pra Harus peranyu hajar runa mentang layu sekarang hajar tam. Tengah aku beliru yang borok kinong song baik. Juga konsumsi juga kena izin South Shillong. Bagi long kita pencingai kita start. Bagi kelai biang ya kajing job dan borom biang nasuban ai. Baga kajing kublai. Nadu komensi kali ceborok kinong song Jongka izin South Shillong konsumsi. Nadu ki nong yalam jongki units ki mandal ki baper ki volunteers ki members jongka BJP nangta borok kinong song kiba don hapreng ki jajben riu ki baper ki jing hikai baper ki jing ngai ki baper ndai ni yangi la hikai bangini ya im skumisi para bangini iwe tadai kata ka bang soban ai ku biang ya ka jing start jong kinong song jong kana jing South Shillong Pynjop Biang ya